Kini kedai All India Radio Shillong ko kubor ban puleru Richmond Karluki. Kimat bakongsan jong ko kubor mentagestel. Menteri rang badu kariu le wer ki samla kari ban lap eki betmai bat ulong mantan sup eki bakin tre eki kamlajong. Ha Meghalaya hendrupu prangut ki breu ki liot mai ke jingpang COVID-19. Bat Joe Biden ula job eki election president ha kari United States. Ka kubor ke babnia. Menteri rang badu kari Narendra Modi ule wer ki samla kari ban lap eki betmai bat ula kular ban plelat ban pensuk eki ban tre eki kamlajong. Narendra Modi ulong ya kene haba jingkren ha ka jingelang penkup kerdan ne ka convocation ka basan puwe jong ka IIT Delhi nen kesngi lengba ke internet. Menteri rang badu ulong ru ba ka jinglap thamai ki kedai na ka benta ka jingjob ka atba nirbar Bharat campaign. Ulaban bagi jing syania halade kalong ko bakongsan. Syo ulong bagi jing pang COVID-19 kelawan rasibun ki jing kelah ke perthai bat ki kor ki bor ke jok start ke bamenta kin dan ke benta bakongsan onda lekut ke jing pang COVID-19. Ha Meghalaya armut ki breu na ke district East Khasi Hills ki berani uknyang jing pang COVID-19 kila klat no hanen kesni. Bat dakine ke jing don ki belaklat baro kalong kendai pulai ngut. San pusan ngut ki weipat ki breu kila koit nen gesngi. Ki kubor na ka Directorate of Health Services ki tho bahan rupu prangut ki breu ki leo thamai ke jingpang COVID-19. Ka jingdan ki breu pedang don inu kenyang jingpang haduk menta kalong kendai spa kendai pusan ngut. Ka jingdan ki bakoit na ke jingpang COVID-19 he India kala kieu syaka kendai puar point sau iwei na ksispa. Ha ki ar pusau kenta tambalalet palat san pulai hajar ngut ki breu kila koit. Katanat kakot kakya akalaong baha ki santayo balalet kaladon ka jing hiar ha ka jing yo thamai ki breu ka jing pang COVID-19 ka maman lagasngi. Ka jing don ki baklat ru ka duna bha bat kalong tang iway point saupra na ka shispa. Katanat road transport and highways ka sorkar pedeng kalapan mi ya ka jing pentip babaro ki kali sau syaka ki daibet bandon ya ki fast tag na do ka shiterek ubenai kalalengkot ka senam arhajar arpuwe. Kani kan kentup ya borok ki kali rem bat ki kali bahap apo ka kategori M bat N balade haswa ka shiterek uno opra ka senam arhajar kat nyo. Katanat kala pentip ru baya ki fitness certificate jong ki kali kamai on pun thamai tang hadian bala pendat yo fast tag. Na gabentai ki balai ek insurance da ka third party kin hab bandon shwa yo fast tag. Lale ekane khnang baki kali ki bayat lengba ki toll plaza kin sale lengba fast tag bat om show da kapisa bat an chukhate bet no fast tag lengba ki kor ki bor bala pendat bat kani kan yarap ban peduna ya ke jing dheng kali ha ki toll plaza. Menteri rang ba ke jela Meghalaya Conrad Kongkal Sangma nen kesngi ula play yo maunong rem na ke benta ke jing snai ke yeng school bathamai jong Rembai Government Secondary School. Habakra na kajing yalang Menteri rang ba ulero ikilat balasim da kito bapen urlong ya kene kajing thumu bat ulong ba kane kalong senjam ban ai ya kajing nang jing start ba khambha Conrad Kongkal Sangma ulong ba sarkar ka thumu ban kentiau khambha ya ka pule puthi bat ulong ba ki kimla ban kelalut ha ka shikhlap mak Principal Secretary Katanat Pule Puthi ba DP Walang uletho balasang ya kane ka school ha ka senam hajar khandai spa andropo bat na ka benta ka yang school ka bathamai on penlut lai point nyo klur tengka Commissioner bat Secretary Katanat Transport ke Sarkar Meghalaya ula pentip manaka daw jong ka dorbar senrai jong ka yang dorbar tawan ke jela Meghalaya bat ka jingra ke ya ka Diwali on pelat tang ya ki kali arshaka na ka jingyat kat kum ki ot bat even number hapo ka sor shilong na do lasai ka sngi ka khandai tarik unai wieng hado ka khatsan tarik unai wieng Hendrai ka jing penbet baniat kat kum ki ot bat even number na ka benta ki kali arshaka kan sedang biang na do ka khandro tarik unai wieng Kani ko kubor kawan Chapi nag All India Radio Shillong. Laitali kijing blian bangi baro ngide ban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut penjingai iwei na iwei pan habai dan lang hajo sait bhai kikti bat betabhai ka khmat bat le kita bonsin Tung ini trelang banilai persya ya kejimpang COVID-19. Naga Shillong Station jang All India Radio ngine beteng biang ya ke kubor.
Joe Biden nen kesngi ula job ki election jet president hakari United States daga bapen lem yo president barem Donald Trump. Biden udai beriau barang ba tam manca jet kom president kari United States. Uladon nyo senam kerta bat ulalong president ubasa pun riau jong ke negari. Ula julang ru vice president hakapor badang long president Barack Obama. Ka Kamala Harris ke basan pun ru senam kerta ka badai ketenrai negeri India kandai ke vice president kentai ka banding kong jong ke United States. Yau Joe Biden bat ka Kamala Harris an pensmai ha ka arpoterik ubnai kelalengkot. Katanat PHE Nongston kalapan long ya ka program pensngoto pat ba hak shnong tunghor ban pensngoto ikinong shnong shapang ka jingtmu jongga jal jivan mission. Lawan banishim benta hak ne ka program do superintending engineer ka PHE Western Circle USDO ka PHE Nongston division kirang ba shnong bat kibe-kibe. Kal sarkar pedeng kalathawi ki komiti hakari hagi jilla ki district bat kishnong ban kmi bat penan kami ka scheme hagar hukum ka badai. Ka jingtmu jong ne ka mission kalong ban penbiang ya ka ombam omdi ka bakut shaman la ki thliu yeng. Kumbabon ki kanhon ki lapan pawi ka jing persya ban shna ya ka shopping mall ha barik akanong ba shilong ka kanhon ki samla balatep kum ka Fridays for Future. Hanin ka sngi kalami siya surok ban penpaw ka jing persya halor ka jing tumu ban shna ya ka shopping mall ha ka ne ka jaka. Kila penpaw baladay ban shna ban da ka Green Park. Kila ong ba omday ban pendo ka jing itanat kanong ba hanray day ban pencerngam syusyo ya kanong ba. Ban rakhi ka jingdap nyopo snam ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides hanin ka sngi ka ne ka seng kala penlong ya ka lumpung no senyang ya ka snam rengkat ka jing ya trailang bat ke Indian Red Cross Society bat ka Pasteur Institute halor ka matpedeng ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides ka yakun ya ka COVID-19. La penlong ya ka ne ha ka headquarter jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides ha ka nong ba shillong. Habakrana ka jingyalang State Secretary ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides ikong Eswer iloong bakalong ka ka bansa kan mau namar bala rakhe ka jingdap nyopo snem ha ka por jong ka jingpang COVID-19. Ilong ba ka jing tumu jong ka jing rakhe menta ka snem kalong ban pens no to pat ba halor ka jing long kongsan ban long ki bakot bakhya bat bale khoj. Ha Manipur ka jing etha vote na kabanta ki election shteng samoy shiki Southly ki Assembly constituency kalayat bet nen kasngi ha pedeng ka jing pahara ka baperking. Ka jing etha vote kala long ha Wangoi Saitu Lilong bat Wangjing Tentha constituency. Kumba khandai puwe ni kishispa kinong tha vote kila 1 point. Ka jing etha vote kala long ha ki arspa laitali ki polling station ha ki laitali ki district. Khadwengut ki kertong ki khun ha ka ne ki election shteng samoy. Ka jingyo ki vote kan long ha ka shpho tarik menta ubnai. La sakhi beginong tha vote kila dengi ki mas kila yeng jingai iwen iwe pat badla tho ya ka jingshit jongki. Ha Nagaland Nyopway point prasal nakshispa kinong tha vote kila 1 point ha ka jing etha vote balapan long biang nen ka sngi ha ki artli ki polling station ha ki phire bat singrap ki bahap apo ka pungro ki phire assembly constituency. Ka jing etha vote biang kala long ha kini ki artli ki polling station ka bade shibanta jong ki election shteng samoy ha kini ki artli ki constituency. Ka jing nyo vote kan long ha ka shipho tarik menta ubnai. Ha Bihar ke benta balai bat bakat do jong ke election ki yang dorbar tauan ke jela kalakut bat yat bet pedeng ke jing perking. Ha ka ne ke benta ke balai ke balalong hnen ke sngi san puh nyo point kendai iwe ni ke shispa kinong tha vote kilawan poi. Ha bakrani kinong tho kubor u Deputy Election Commissioner u Chandra Bhushan Kumar u letho ba ke benta benengkong baladap long kham haswa. San pusan point reu pranak shispa kinong tha vote kilawan poi bad ha ka benta ka baar san pusan point nyo not nak shispa kinong tha vote kilawan poi. Ka jingyo ki vote kan long ha ka shipho tarik menta upnai. Menteri Rang Ba ke Jela Asam u Sorbanand Sonowal u lekren bat Menteri Korbari ke Sarkar Pedeng u Amit Shah leng ba ke telefon bat u lapen tip ha u shaphang ke jinglong jingman ha ka jaka khapot ke Jela Asam bat Mizoram. Bat ikilat balashim da ke Sarkar Jela. U Sonowal u lakerpad u Amit Shah ba ke Sarkar Pedeng kan shim ikilat ban penne ke jing shongsok ha ka jaka khapot. Bat katto ko kubor kalakot agan ka step ka bala wan chapi nag All India Radio Shillong. Ngi pinkan mau pi kinong ngap ba ka por prabajeng ne so ba ka Delhi station na ka banta ka kubor ha ka ktin Hindi ka banbot da ka kubor ha ka ktin Phareng ha ka por prashteng.
Hakapor kandai baje na kene ke station pinio ko kubor na kathan chitelam mingi hakak tien pareng. Kapor menta kaladap praduna san minute.